To ha kane ka por nga ainguh biang ïa U Blei ba ngan wanrah biang ïa kane ka jinghikai, ngin ïa sdang biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga pule mynta ïa kane ka kitab Salm, ka lynnong kaba 33. Bad nga kwah ba ngan kren ïa kane ka kitab Salm, ka lynnong kaba 33. Shuwa ïa kaba ngan kren ïa kane ka kitab Salm, nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi khyndiat ha ka jingïadei bad kane ka kitab Salm, ka lynnong kaba 33. Kane ka kitab Salm ka dei kawei na ki kitab ha ka Baibl kiba U Blei u pynpaw ïa kiei kiei kiba rieh kiba khraw, kiba ha ka jingïadei jong nga shimet ruh, nga shem ba kane ka kitab Salm ka dei kawei na ki kitab kiba khraw palat ha ka jingïadei bad ka jingim kaba man la ka sngi, ha ka jingïadei bad ka jingshakri, ha ka jingïadei bad ka jingïaid lynti. Nga lap ba kane ka kitab Salm ka dei kaba khraw. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngin ïa peit ïa kane ka kitab Salm. Ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ki jinghikai kiba kordor na kane ka Salm kaba 33. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pule ïa kane ka Salm baroh kawei. Ka ong kumne: To ïaleh kmen ha U Trai, ko phi kiba hok, ka jingïaroh ka long kaba itynnad ïa kiba beit. To ainguh ha U Trai ha ka duitara, to rwai ka jingïaroh ha u ha ka nebel kaba 10 ksai. To rwai ha u ïa ka jingrwai kaba thymmai, to tem bha da ka jingsawa kaba jam. Lehse ngan ym pat pule lut, khnang ba kan ym shim palat ïa ka por. Ngan kren shuwa khyndiat khyndiat na kine ki dkhot jong kane ka kitab Salm. Phi, katkum kane ka kitab Salm ka lynnong kaba 33, na ka dkhot kaba nyngkong ba nga pule mynta, ka ai kane ka hukum. Ka dei ka hukum kane, kam dei satia ka jingkyrpad. Ma kata ka dei u ong ne, to ïaleh kmen ha U Trai, ko phi kiba hok, ka jingïaroh ka long kaba itynnad ïa kiba beit. Phi, ka jingleh kmen bad ka jingïaroh ïa U Blei ka long, ngan ong noh, ki ïalong shipara kine. Phim lah ban ong ba nga kmen bad ba phi khlem treh pat ban ïaroh. Ka jingkmen kaba shisha kaba phi pynpaw sha U Blei ka dei kaba phi rwai ka jingïaroh sha U Trai. Bad ka jingleh kmen kaba ha U Trai da ka jingïaroh ka long kaba itynnad ha khmat jong U Blei. Kam dei kaba wit. Phi, teng teng don ki briew kiba wit ïa ka jingïaroh. Ynda haba ki briew ki rwai, ki shad, ki ïaroh ïa U Blei namar kaba kmen, namar kiei kiei kiba khraw kiba ki kynduh, bad ki ïoh jingkmen na U Blei bad haba ki ïaroh kumto. Don ki briew kiba wit ïa kane. Ki pyrkhat ba U Blei um sngewtynnad ïa kato. Teng teng ki pyrkhat ba U Blei u sngewtynnad ba ngin shu, ba ngim da pynpaw, ba ngim da express eh ïa kata ka jing, ma ngi shim pynban ba ka long kynja riew pyrthei. Em, kam dei kumta. Katkum kane ka Baibl haba ka ong, ïaleh kmen ha U Trai ko phi kiba beit, ka jingïaroh ka long kaba itynnad ha kiba beit. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, katkum kane ka ktien, ka mut ba ka jingïaroh ka mih na ka jingkmen. Bad lada phi kmen, phi rwai ïaroh da ka sur kaba jam. Bad haba phi rwai da ka sur kaba jam, ka Baibl ka ong, ainguh ïa U Trai da ka duitara, rwai ka jingïaroh ha u ha ka nebel kaba 10 ksai. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni. Ka jingrwai, ka jingïaroh ka mih na ka dohnud kaba kmen. Bad haba phi ïaroh ïa U Blei da ka jingkmen, phi hap ban khleh lang ïa kata ka jingïaroh ryngkat bad ki jingtem, ki jingput kiba bun jait. Nga nud ban ong ba ha ka Baibl, lada phi peit bha khamtam lei lei ha kine ki kitab kiba rim, phin lap ba haba ki khun Israel ki ïaroh ïa U Blei, ki shim lang bad ki jingtem jingput kiba bun jait, bad ki ksing ki kdiah kiba lap, lah ban ong noh ka bym lah shuh ba ma ngi mynta ngin ïoh. Bad kata ka la pynlong ïa U Blei ba un pdiang hun ïa ka jingïaroh bad ïa ka jingmane jong ki. Na kata ka daw ka jingkmen ka mih, ka jingïaroh ka mih na ka jingkmen. Bad ka jingïaroh kaba shisha ka dei kaba phi khleh lang ryngkat bad ka jingput jingtem. Bad haba phi tem phi put sha U Blei, Ka dei kaba khraw ban ïa kaba phi kmen, phi rwai, phi ïaroh, phi rwai shaphang ïa lade, phi rwai shaphang ka kam, mo, don kiba rwai shaphang ki kam samla, ki kam, nangta ba ïaroh shaphang ki ksuid ki khrei, nangta ki don ki briew kiba rwai pynban da ki jingrwai ki bym dei, ki bym ïaroh ïa U Blei. Ban ïa kaba phi leh mynta kaba ba phi rwai ïa U Blei, pyndon burom ïa U Blei, rwai namar ba kmen, pynkhraw ïa U Trai da ka jingtem jingput, namar kata ka dei kaba khraw. Bad ynda haba phi ïaroh ïa U Blei, katkum kane ka kitab Salm ka batai ka ong hangne, rwai ha u ruh ïa ka jingrwai kaba thymmai. To tem bha da ka jingsawa kaba jam, artylli hangne kaba phi ïohi. Kaba lada phi rwai, rwai ka jingrwai kaba thymmai, u ong kumta ha kane ka Salm. Phi i kane kaba ong rwai ka jingrwai kaba thymmai ka dei ka jinghikai kaba donkam ha ka jingshisha. Phi i, ngan ong kumne. Phi hap ban sngewthuh ïa ka jingrwai. Khyndiat ngan shu pyni ïa phi. Phi i, kaba nyngkong eh, ïoh phi sngewthuh bakla. Ki jingrwai barim ki dei kiba kordor, ki don ki jingrwai hymns kiba rim, kiba da ki spah snem ruh ki dang thymmai haduh mynta ka sngi. Man la ka por ba ki briew ki rwai, mo, ka long kaei kaei kaba khraw. Kawei na ki jingrwai kiba pawnam tam ha ka pyrthei, kaba beat ïa baroh ki jingrwai, ka dei ka jingrwai Amazing Grace, ka jingaiei kaba phylla ka jong U Blei. Kane ka jingrwai Amazing Grace ka tam lut ïa ki jingrwai baroh, wat ïa ki jingrwai pyrthei ruh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi dei phin sngewthuh. Bad ki jingrwai hymns ki don la ka jong. Kine ki kylla thymmai man la ka por. Hynrei haba ka buh hangne ka ong rwai ha u ïa ka jingrwai kaba thymmai, ka mut, kaba nyngkong eh ka dei ba phi dei ban rwai da ka dohnud kaba thymmai. Wat leit rwai da ka jinglong jingim kaba rim, wat leit rwai da katu ka rukom pyrkhat kaba rim. Bad ba phi rwai pat ïa ka jingrwai bad phi khlem pynthymmai lade. Ka jingrwai kaba thymmai ka mut, ai ba ka jingrwai kaba mih na ka dohnud kaba thymmai. Ka mut kaba pynthymmai lade, ka jingim kaba im, ka jingim kaba pyndon burom ïa U Blei man la ka sngi. Phi ïoh ka jingpynsleh kaba thymmai, ka jingkmen kaba thymmai. Bad phi rwai ka jingrwai da ka dohnud kaba thymmai. Bad kaba bud nangta ka long ba haba phi rwai, kynmaw ban rwai ruh ïa ka jingrwai kaba thymmai. Ka dei kaba ong rwai ka jingrwai kaba thymmai. Ka dei kaba nga shem ha lade ba ka dei kaba kordor. Teng teng ngi rwai sa ïa kijuh kijuh ki jingrwai, ka long kaei kaei kaba rim. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat lada ngim ñiewbeiñ ïa ki jingrwai kiba rim, hynrei ka don ka por kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don. Ma phi ha ka Baibl, lada phi peit ba U Blei u don kaba thymmai man la ka sngi. Wat ka ktien jong U Blei ka don kaba thymmai man la ka sngi. Lada phi kren kajuh shi kajuh, kam don jingïadei bad U Blei. Bad U Blei ka don kaei kaei kaba thymmai. Bad lada phi peit bha ka jingïaroh, ka jingmane, ka jingrwai, ka dei ban don ruh bad ki jingrwai kiba thymmai. Kine ki chorus kiba thymmai, ngi ong ki praise and worship. Ki don ki jingrwai jong ka jingïaroh bad ka jingmane, kiba ngi rwai da ki jingrwai kiba thymmai, ngi ïoh ïa ki jingrwai kiba thymmai, la thaw thymmai. Bad phin da rwai da kiba thymmai kumto, kiba don jingpynsleh, phin ïohi ka don ka jingtrei ka jong U Blei. Ka don ka jingkmen ka jong U Trai, ka don ka jingpynsleh hangta. Bad kaba bud nangta u ong, to rwai ha u ïa ka jingrwai kaba thymmai. To tem bha da ka jingsawa kaba jam. Kane ka ktien kaba ong tem bha da ka jingsawa kaba jam, ka mut lada phi tem phi rwai, phi hap ban da nang. Namar ka ktien English ka ong, if you play, play skillfully. Lada phi tem, da tem da kaba phi da nang ban tem bha. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi tem da ka jingsawa kaba jam, hynrei lada phi tem phi rwai katkum ka jingnang ban tem, phin ïohi kan dei kaei kaei kaba sngewtynnat. Teng teng don ki briew ba tem ïa ka bneng, tem ïa ka khyndew, rwai kulmar, ka timing shano, ka, mo, ka pitch shano, ka shu rwai, shu ong, shu rwai. Wat leit mut ba kata ka dei ka rukom rwai. Ka jingrwai, ka jingtem ka dei ban long kaba biang. Kiba tem ruh ki dei ban da tip ïa ka jingtem kaba ki tem, ba ki dei ban sngewthuh ïa ka jingrwai, ba ki dei ban da nang ban tem da ka rukom tem kaba da dei. Ma teng teng ngi ïohi don ki briew ki bym tip ïa kane, hynrei ki bym shim khia ruh ïa kane. Nga shu kren hangne namar kam dei ka jinghikai ïa ka jingïaroh jingmane. Te nga shu kwah ba ngan pyni ïa phi na ka Salm kaba 33, namar ki don ki jinghikai kiba kordor na kane ka Salm. To, ynda la dep ïa kane, u ong, leh kmen. Bad ka jingkmen ka mih da kaba phi ïaroh, phi ïaroh, phi hap ban khleh lang bad ka jingtem jingput. Bad haba phi rwai, rwai ka jingrwai kaba thymmai. Bad kaba bud nangta ka dei, dei ban da nang ban tem bha. Kane kaba ong tem bha ka mut dei ban da nang ban tem. Ym dei ba shu tem lamir. Nangta de kaba saw, ngin ïa sdang ïa kane ka Salm shuh shuh. sha ka dkhot ba 4. Ngam tip la nga lah ne pyndep, hynrei ngin ïa peit katba nga lah. Namar ka ktien U Trai ka long kaba dei, bad ïa ka kam jong u baroh la leh ha ka jingshisha. U ïeit ïa ka hok bad ïa ka jingbishar, ka khyndew ka dap da ka jingleh isynei U Trai. Phi, hangne haba u phah ban leh kmen, ban ïaroh, ban rwai, ban tem, mo, ban tem bha, kaba nyngkong eh u ong namar. Haba ong namar ka mut ka don kaba connect kine ki dkhot, u ong. Balei yn ïaroh, balei yn rwai, kaba nyngkong eh u ong namar ka ktien U Trai ka long kaba dei. Phi, phi dei ban sngewthuh ba haba phi ïaroh ïa U Blei, ngim ju kham ïaroh ïa U Blei ïa ka ktien jong U Blei. Nga kwah phin pyrkhat bha ïa kata. Namar ka ktien U Trai ka long kaba dei. Ïaroh ïa U Blei namar ka ktien jong u ka long kaba dei. Nga shait sngewtynnat ba ngan kren ïa kane, namar nga ïohi ba ka don ka nongrim. To ngin sa ïa peit ïa kane ba phin ïohi kumno u kren shaphang ka ktien. O, namar ka ktien U Trai ka long kaba dei, bad ka kam jong u baroh la leh ha ka jingshisha. U ïeit ïa ka hok bad ïa ka jingbishar, ka khyndew ka dap da ka jingisynei, da ka jingleh isynei U Trai. Nga kwah ba phin nang ban ïaroh kumta ïa U Blei. Wat ong ngam nang ban ïaroh. Ka jingïaroh ïa U Blei ka dei kaba mih na ka jingsngewthuh ïa U Blei. Kaba nyngkong ka dei ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar, ba phi dei phin sngewthuh ba U Blei u pyndap ïa ka khyndew da ka jingleh isynei ka jong u. Lym kumta kane ka pyrthei kan ym long kumne kumba ka long. Ka la kut la slem. Hynrei namar ba ka khyndew ka dap da ka jingleh isynei U Trai, dang ïada ïa ka haduh mynta ka sngi. Da phi rwai, phi ïaroh ïa U Blei, nang ban ïaroh kumta. Nga sngewtynnat ïa kane ka Salm, namar ka dei ka Salm kaba hikai shibun. Da phi pule shuh shuh u ong, phi, hangne nga sa ong ïa phi, haba u phah ïaroh u ong namar ka ktien U Trai ka long kaba dei. Da phi pule ka dkhot ba hynriew u ong, da ka ktien U Trai u la thaw ïa ki bneng, bad ïa u paidbah jong ki baroh da ka jingpyrsad ka shyntur jong u. U lum lang ïa ki um jong ka duriaw kum ka kynton, u buh tyngkai ïa ki jingjylliew ha ki ïing jingkynshew. To ka khyndew baroh kan sheptieng ïa U Trai, ai ba kita baroh kiba shong ka pyrthei kin sngewtriem ïa u. Balei? Naba u la kren te ka la long, u la hukum te ka la neh skhem. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ba phin da ïoh jingshai hangne. Ïaroh ïa U Blei balei? Namar ka ktien U Trai ka long kaba dei. To, balei u ong ka ktien U Trai ka long kaba dei? Da phi pule ka dkhot ba hynriew u ong, dei da ka ktien jong U Trai ba la thaw ïa ki bneng, bad ïa u paidbah jong ki baroh da ka jingpyrsad ka shyntur jong u. Phi, kaba mut ba une u nongrwai Salm hangne u ong, ïaroh ïa U Blei namar ka ktien jong U Trai ka long kaba dei. Kaei kaba u kren ma u, da ka ktien u thaw ïa ki bneng. Mutdur U Blei u shu ong long ka la long. Bad haba U Blei u kren ka long. U ong hangne, u ong, sngap bha, u ong, da ka ktien U Trai u thaw ïa ki bneng, bad wat ïa ki paidbah da ka jingpyrsad ka shyntur. U lum lang ïa ki um jong ka duriaw kum ka jingkynton, u buh tyngkai ïa ki jingjylliew ha ki ïing jingkynshew. Ka mut, dei da ka ktien ba U Blei u pynlong ïa ka nature, ïa kane ka mariang baroh kawei. Ban buh beit ïa ka um, ban buh beit ïa ka ryngkew, ban buh ïa ki lum, ïa ki dieng, ki siej, ban buh ïa u phlang, ïa u skud, syntiew ki skud, bad kumta ter ter. Phi, phin ïoh peit bha ïa kane ka Salm, phin ïohi ba ka jingïaroh ïa U Blei ka donkam ba phin ïohi kumta. Ba kaei kaba U Blei u kren ka dei kaba khraw palat. Ban une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khraw. U ong hangne, u ong, u lum lang ïa ki duriaw, ïa ki um jong ka duriaw. U buh tyngkai ïa ki jingjylliew ha ka ïing jingkynshew. Ka mut, u lah U Blei ban lum ïa ka duriaw, ban buh ïa ka la ka jong ka jong. Bad ym dei tang kata, u ong kumne, to ka khyndew baroh kan sheptieng ïa U Trai. Ai kita kiba shong ha ka pyrthei kin sngewtriem ïa u. Balei? Nga kwah phin connect ïa kane ka dkhot, u ong, naba u la kren te ka la long, u la hukum te ka la neh skhem. Khyndiat ngan shim ïa kane ka jinghikai. Phi i ïa kane ka ktien kaba ong, da ka ktien U Trai u thaw. Naba u la kren ka la long, u hukum ka la neh skhem. Phi tip, ynda wan U Jisu sha kane ka pyrthei, u wan ban leh ïa kane. Phin da pule ha ka Gospel ka jong u Markus ka lynnong kaba 11. Phin lap ba u Jisu u leit wad soh dumbur na u dieng dumbur. Haba ym pat dei ka por soh dumbur. Ynda bym ïoh soh dumbur, u kren ïa utu u dieng dumbur bad u ong, naduh mynta ym don ban kheit soh shuh na me lano lano ruh. Kum lashai u ïalam biang ka synran na kajuh ka jaka. U Petros u ong ïa u Jisu, ko Trai, utu u dieng uba me kren mynnin, uba me tim mynnin, u la ïap tyrkhong naduh ki thied. U Jisu u ong, shisha shisha nga ong ïa me, ba lada men ong ha une u lum, long ba la rat noh sha duriaw, hynrei men ym artatien ha la ka dohnud, kan long kaei kaei ruh kaba me ong. Na kata ka daw, lada phi peit ba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u wan ban pyndep ïa kane ka ktien. Bad da ka ktien u Trai u thaw ïa ki bneng. Ka khyndew baroh ka dei ban sheptieng, naba u kren ka long, u hukum ka neh skhem. Pynmih pat ïa u Lazarus, u khlem ktah da ka kti, u shu kren da ka ktien. Ïa kiba pang u ong, ïeng jait, rah ïa ka jingthiah. U leh ïa kiei kiei kham bun sien, u leh da ka ktien. Bad haba u kren ma u ka long, haba u hukum ma u ka neh skhem. Na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi, kane ka Salm kaba 33 ka dei kaba khraw. Phim tip ba wat ma nga ma phi. U Jisu u ong ha kato ka lynnong kaba 11 Markos, shisha shisha nga ong ïa phi ba lada phin ong, ka mut wat ïa ngi ruh ngi donkam ban ïai kren. Balei phin pynmlien ïa kane ban kren da ka jingngeit ïa la ka jong ka jingim? Kren ïa ka jingkhiah ïa ka met jong phi. Kren ka jingkhiah ïa ki khun ki kti. Kren ïa ka kambah ïa ka ïing ka sem. Kren ïa kaei kaei kaba khraw ha ka jingim jong ki briew kiba phi ïeit. Phin ïohi kaei kaba phi kren lada phi da ngeit naduh ka dohnud kan long. Te ka daw nga sngewtynnat ïa kane ka Salm kaba 33. Nga la ong ïa phi, nga ai kyrteng ïa kane ki jinghikai kiba kordor na ka Salm kaba 33. Namar nga shem ba ka bun palat kiba kordor, ngam kren jrong. Hynrei nga shu pyni ïa phi ba kane ka Salm ka connect bad ka ktien ka jong U Blei, ha ma ban ong bad katai ka Testament kaba thymmai. Phi i hangne nga sa ïathuh ïa ki briew ba kane ka Salm ka dei kaba ngan ym klet shuh ha ka jingim jong nga. Namar ha kane ka Salm kaba 33 ka don ka por ïa kaba ngam long ban ïathuh hangne, kaba eh palat ïa kaba nga ïakynduh, kaba nga la kulmar, kaba ngam tip shuh kumno ngan leh. Nga la poi ha ka por kaba ka jingim jong nga ka la jan poi sha ka bym dei ruh. Nga la dei ban ïoh pang, nga la dei ban kulmar namar ki jingjia kiba jia sawdong ïa ka jingim jong nga. Khamtam ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Hynrei ha kata ka miet, katto katne miet nga khlem thiah. Poi ka jaka kaba eh, ngam tip shuh kumno ngan leh. Ka khlieh jong nga kam shongthait shuh. Jingmut jingpyrkhat jong nga ki khih hapoh haduh palat. Bad nga pyrkhat shano ngan leh. Ha kawei ka miet da ka jinglynga bad da ka jingpisa nga shong. Kumno ruh kumno nga pule kane ka ktien ka jong U Blei ka lynnong kaba 33. Nga poi ïa ka dkhot kaba 10. Bad ïa kane ngan ym klet ha ka jingim. Ba haba nga pule ka lynnong kaba 10, ïa ka lynnong ba 33 dkhot ba 10, phi tip nga ïoh ïa kane ka ktien kaba ong kumne: U Trai u pynduh ïa ka jingpyrkhat jong ki jaitbynriew. U pynlehnohei ïa ki jingmut jong ki kynja bynriew. Ka jingpyrkhat U Trai ka neh skhem junom. Ki jingmut ka dohnud jong u pateng la pateng bynriew baroh. Mar shen pule kane ka dkhot, phi tip, ym dei tang kane ter nga pule, nga ïohsngew ïa ka sur jong U Blei kaba kren kum ka sur ka jong u kpa, kaba ong ïa kine ki ktien: Nga pynduh ïa ki jingpyrkhat jong ki jaitbynriew. Nga pynlehnohei ïa ki jingmut jong ki kynja bynriew. Mar shen ïoh ïa kine ki ktien, pleng U Blei u pynduh wat ïa ki jingpyrkhat jong ki jaitbynriew, ka mut jong ki briew kiba khraw ha ka pyrthei. U pynlehnohei ïa ki jingmut jong ki kynja bynriew. U pynkylla khongpong ïa ki rukom plan jong ki. Bad ha kane ka dkhot ka ong, ki jingpyrkhat jong U Trai ka neh skhem junom. Ki jingmut ka dohnud jong u pateng la pateng bynriew. Phi tip, mar shen ïoh ïa kane ka ktien, ka wan ka sur kaba ong: Ïa kaei ba me pyrkhat khuslai, Balei me leit pynjynjar ïa lade da ka jingplan jong kiwei? Balei me leit pynkhuslai ïa lade namar ki jingpyrkhat jong kiwei pat ki briew? Bad U Blei u ong, ngan pynduh ïa ka jingpyrkhat jong kiwei pat. Tang ka jingpyrkhat jong nga, kaei kaba nga pyrkhat na ka bynta jong me, tang kata ka ban long. Bad dei tang ka jingmut lane ka plan ka jong U Blei, ka jingthmu jong U Blei, ka ban ïaineh pateng la pateng bynriew baroh. Mar shu ïoh ïa kane ka ktien kaba kren sha ka dohnud jong nga, long thik kumba ñiad da ka, mo, kumba ñiad kumto ïa kito ki jingkulmar jong nga baroh. Dei naduh kata ka miet nga ïoh thiah suk. Bad nga ïoh, nga da sngewthuh shai ïa kane ka dkhot. Te ka daw nga shim kordor bha ïa kane ka Salm. Namar ka dei kaba ktah ïa ka jingim jong nga, kaba weng ïa nga na ka jingkulmar, kaba pynjahthait ïa nga, kaba pynsuk haduh mynta ka sngi, ba ngam ju pham pyrkhat khuslai eh ïa kaei kaei. Ngam sheptieng ruh lada u Soitan u pyrkhat kaba sniew. Ngam sheptieng ruh lada ki briew ki pyrkhat kaba sniew ei ei. Namar dei tang ka jingpyrkhat jong U Trai kaba neh junom, bad ki jingmut jong u pateng la pateng bynriew baroh. Nga kwah ïa phi ha kane ka por phin ïoh lang ïa kane ka ktien. Nai pynkhuslai palat ïa lade da kaba phi pyrkhat palat shaei ngan leit, kumno ngan leh, kaei kane ka jingjia, balei ki ïakren kumta, balei ki ïaplan kumta. Bad teng teng ngi duh thiah da ka jingpyrkhat jong kiwei. Duwai mynta ka sngi ba phin tip ba U Blei un pynduh ïa ki jingpyrkhat jong ki kynja bynriew. Un pynlehnohei ïa ki jingthmu jong ki kynja bynriew. Tang ki jingpyrkhat jong u kaba neh junom, bad ki jingmut jong u pateng la pateng bynriew. Nga kwah ïa kaba phin da ïoh ïa kane ba naduh mynta ka sngi pynjai jai ïa lade. Ngan ong beit kumne, U Blei u pyrkhat ïa phi, peit ngan da pule lut, u ong kumno. Suk kata ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Bad kita ki briew kiba long, mo, kiba la jied ban long ka jingïoh kynti jong u. Peit u ong kumne. U Trai u khmih na bneng u ïohi ïa u khun bynriew baroh. Na ka jaka shong jong u u khmih ïa baroh kiba shong ka khyndew. Ma u keiñ, kane ruh ka dei ka ktien kaba ïadei bad katu ba nga ong mynne. Dei U Blei keiñ, ma u keiñ uba thaw dur ïa ka dohnud jong ki baroh. Sngap ïa kane ka ktien ba ong, uba pyrkhat ïa ki kam jong ki baroh. U Blei uba haduh katta. Dei ma u te uba pyrkhat ïa ki kam jong ngi. Ym dei ma ngi ban pyrkhat palat. Dei ma u uba pyrkhat te u plan, u pyrkhat na ka bynta jong ngi kumno ngin leh. Kaei kaba u pyrkhat na ka bynta jong ngi baroh. U sa ong, ym don u syiem uba lait im da ka jingbun u pait ïa u pom. U radbah um ïoh lait da kaba jur ka jingkhlaiñ. U kulai u long uba thala ban long ka jingïada. Lymne yn ym pyllait ïa uno uno ruh da ka bor bah jong u. Phin da pule bha ïa kane ka mut, nai sheptieng ïa kaei kaei ruh ha ka jingim. Lada phi nang ban pyrkhat, lada phi nang ïa ka ban ailad ïa ka jingpyrkhat jong U Blei na bynta jong phi. Phi tip em, katkum kane ka ktien nga sa jahthait, namar pleng nga ïohi ba U Blei u pyrkhat na ka bynta jong nga. Phi tip U Blei u pyrkhat na ka bynta jong phi. Ïoh ïa kata ka ktien, U Blei u pyrkhat kaba bha ïa phi. U khlem pyrkhat kaba sniew ïa phi. Katu ka kitab Jeremiah kaba kren ïa ka jaitbynriew Israel mynba ka dang don ha ka jinglong mraw. Ka lynnong kaba 29, lada phi pule dkhot ba 11 u ong, ki jingpyrkhat jong nga na bynta jong phi, wat lada phi don mynta hapdeng ka jinglong mraw, hynrei nga la dep plan lypa, nga la dep pyrkhat lypa ïa kaba bha na ka bynta jong phi. Phi, kata ka dei ka jingmut jong U Blei kaba u don na ka bynta jong ngi. Teng teng ngi pyrkhat palat, khuslai palat. Phim tip dei ma u ba thaw dur ïa ka dohnud jong ngi baroh, bad uba pyrkhat ïa ki kam jong ngi baroh. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien kaba ong kumne. Ha khmih ka khmat U Trai ka don ha kita kiba sheptieng ïa u, ha kita keiñ kiba kyrmen ha ka jingisynei jong u, ïa ka ban pyllait ïa ka mynsiem jong ki na ka jingïap, bad ban sumar im ïa ki ha ka nemsniew. Nga kwah ha kane ka por ba phin ïoh ïa kane ka ktien ba U Blei, sngap bha mo, U Trai u leh ka kam ba ha ki briew. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien. Ha kita kiba kyrmen, kiba sheptieng, bad kiba kyrmen ha ka jingisynei ka jong u. Phi, lada phi kyrmen ha ka jingisynei ka jong U Blei, lada phi kyrmen ha ka jingisynei ka jong U Trai, Phi, ka dei kaba kordor palat kata ka ktien ruh. Teng teng ngi kyrmen ha kiei kiei. Nga kwah mynta ka sngi phin nang ïa kane ka ktien ba phi dei ban don ka jingkyrmen ha ka jingisynei ka jong U Trai. Ïa ka ban pyllait ïa ka mynsiem jong ki na ka jingïap bad ban sumar im ïa ki ha ka nemsniew. Balei tieng ha ka jingim jong phi? Phin ïohi ba U Blei un ym ïehnoh namar phi sngewthuh kumno ban ïehnoh ha ka jingpyrkhat jong u, ha ka jingstad jong u. To ngan pule dkhot ba 20 haduh dkhot kaba khatduh. Ka mynsiem jong ngi ka la ap ïa U Trai, u long ka jingïarap jong ngi bad ka stieh jong ngi. Naba ka dohnud jong ngi kan leh kmen ha u, naba ngi la shaniah ha ka kyrteng kaba khuid jong u. To ka jingisynei jong me, A Trai, kan long halor jong ngi katkumba ngi la kyrmen ha me. Phi ïohi ïa kane ka dkhot ba une u nongrwai Salm une u ong ka mynsiem jong ngi ka la ap ha U Trai. U long ka jingïarap jong ngi bad ka stieh jong ngi. Nga duwai ba kane ka Salm kaba 33 kaba nga kren sha phi mynta ka sngi, wat lada nga khlem da kren bniah haduh katta ïa kito ki katto katne ki nongrim kiba don hangne, hynrei nga la shu pyni ïa phi ba ka dei ngi ban rwai ki jingrwai da ka jingïaroh. Ngi dei ka ban ïatem bad ban mane U Trai da kaba itynnad, da kaba beit. Ban tem bha da kaba phi da tem, da kaba phi da nang ban tem. Bad ban rwai ki jingrwai kiba thymmai. Namar ka ktien jong U Trai ka long kaba dei. Kaei kaba u kren ka long. Bad ïa ka jingpyrkhat jong ngi U Blei u kwah ban pynjahthait, ban ïathuh ïa ngi ba dei tang ka jingpyrkhat jong u kaban long. Ka jingpyrkhat jong ki jaitbynriew, ka jingplan jong kiwei kan ym long. Wat kaba sniew kaba ki briew ki plan na bynta jong phi, shu bud lada don kum kata ruh, kan ym lah. Ym don kaei kaei ruh. Lada phi nang ban tip ba tang ka jingpyrkhat jong U Trai kaban neh junom. Na kata ka daw ïa nga marwei shimet nga shem ba kane ka Salm kaba 33 ka dei kaba ngan ym klet ha ka jingim. Ka la pyllait ïa nga na ki jingjynjar. Haduh mynta ka sngi ngam ju klet ïa kane ba U Blei u long Blei uba bha palat, uba kren ïa nga na ka ktien ka jong u man la ka por. Bad ngam ju lah ban sngewthuh kumno U Blei u lah ban kren ïa ngi na ka ktien ka jong u. Bad nga shu kwah ba ngan ai jingmut ïa phi ha kane ka por shuwa ïa kaba ngan pynkut ïa kane ka jingkren jong nga. Phi i U Blei u kren ïa nga na kane ka ktien, ïa kaba nga la pule kane da ka bun bun phew sien. Hynrei kam ju neh ïa ka jingmut. Hynrei ynda U Blei u kren ka neh. U Blei u ong, balei khuslai, balei me pyrkhat khuslai? Balei sheptieng ïa ka jingpyrkhat jong kiwei ruh? Ki ïa plan kumno shaphang jong me? Ym lei lei. Ïa ka jingpyrkhat jong nga, namar tang ka jingpyrkhat jong nga kaban neh junom. Na kata ka daw nga shu ai kane ka jingai jingmut ïa phi ba lada phi don hapdeng jong ka jingeh wat mynta ka sngi, nai da pynkhuslai palat. Namar ka jingkhuslai jong ki briew mynta ka dei ki ïoh pang ha ka jingmut jingpyrkhat namar ba ki khuslai palat. Haba nga kren ka jingkhuslai ka mut ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Phin lait na ka jingkhuslai lada phi nang ïa kane ka ktien kaba nga ong, ban ïohsngew na U Trai. Aïu U Blei u kren ïa ka jingim jong phi? Bad U Blei u kren ïa nga na kane ka kitab Salm. Bad u kren ïa nga na kane ka kitab Salm, nga ïoh ïa ka jingtngen bad ka jingpyllait. Bad nga sa long kumne kumba nga long haduh mynta ka sngi. Dei kane ka dkhot kaba 10, 11, 12, kane ka dei ka Salm kaba kordor palat, kaba haduh mynta ka sngi ngam da pyrkhat than ïa kaei kaei. Ngam ong ba nga lah lut, hynrei kham bun sien haba jia kiei kiei ngam da ailad ba ngan pyrkhat than. Nga ïeh beit ïa U Blei, nga tip ba U Blei u long ba lah uban pyndep ïa la ka jong ka plan jong u ha ka jingim jong ngi. Te nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu bakhraw ïa phi. Te ngin ïa leit lang, ngin ïa duwai khyndiat bad phi. Ko Pa, ha kane ka por nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa me kein Trai namar kane ka Salm kaba 33, kaba long ka jingshai, kaba long ka jingkyrkhu, kaba long ka jingmyntoi, kaba long ka jingïarap. Bad nga da ngeit ba kane ka Salm ka long ka jingkyrkhu ïa kiwei ruh kiba ïohsngew ha kane ka por, ba kin pule bad ba men kren da kajuh ka ktien, ba kin ïoh thiah suk, kin kmen, kin ïohi ba kan don ka jingkyrkhu ka jong me ha ka jingim jong ki. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.